Kruk rong ka Northeast United siya ka quarter final. Haka jingi lakay Duran Cup kaba haka edition kaba si Spotlight Heusan. Hadin ka jingi kun persya jongka. Ya ka FC1. Haka jingi lakay kaba kadu ka jongka. Haka group stage. Batang hadin sanit mi madan no ajare. Ulala sendan bantep gol. Nakabenta ka Northeast United. Tehoit perok habang ipay haka naga jingi lakay kaba kadu ya ka Northeast United haka group stage. Na ke grup F ha ke jingil kai Duran Cup kata Persya ya ke FC1 ka Northeast United kalala aban Korea ke nam job ha ke ke jingil kai da ka ba kalala ru banil kai khamha ban ya ke FC1 da ka ba kalala aban shna ye shibun ki chance bat kumjuru kaliyo khambon ki shot on target bat ki shot ban ya ke FC1 ka ba kalala aban job ha ke jingil kai da lai lewai kul artli lala aban thep daw partip ha ka jing sedang ka banang kong ka jong o ha ka ne samoy sigul pat lala aban thep daw ajare tang hadin bo mi madan san minute na ka substitute ka taw lami substitute ha ka minute ka ban reply an rupu prapat ulala aban thep iya ka gul ka balay na ka banta ka Northeast United ka ba manta ka Northeast United kala pandep iya ka jingil ka group stage ka jongka da ka ba kalala aban job iya baro lai tili ki jingil ka bat ka mai khandai point kumjuru kharwai plus ka goal different kaba manta ka de maka ka group winner ha ka group F kaba kalala asindon ban qualify siya ka quarter final bat ba ha ka hi ka group F kade ka bodalan ka bedang don ya ka chance pan ya kini iya kata ka top 2 namar manta kadang sa sakawai ka jingil kai hanre ka dan kam ban job bunkol iya kate ka jingil kai shu habang ipai ha ka jingil kai jong ka Northeast United urang apkul ujong ka obdang syumi madan ha kane hi ka jingil kai ulala ban save ya ke penalty bat ba habang ipai pat nakaliong ajare ubre urang ilaka jong ka Northeast United mantau dang bat ha ke kerdan ka banengkong kum utau top scorer ha kane ke Duran Cup kata da ka baw lala ban thep Andrew Kili ki gol